uway na kilingdo kabalang Catholic u Father Stan Swamy, ubala prapusaw sinem karta, ubala shah kynnoh ba ude ule no moist, ubamot ban pinkiwen ya kari bat shah set bindi. Ula Khladnoh mentakasngi hapadeng ka jingya kunjung ban yo jamin na kadaw ba udon hapadeng ka jingpang. U Father Swamy ula shah kynnoh ba ude ule no moist, bat ya don benta bat ka jingja algar parishad. You Father Swamy ubade na kajingya selok ki reunion Jesuit la Sumara Holy Family Hospital kapadana Mumbai hadian bulayo jingbet na kayeng bishar haka arpupra tariku jimmang mentau snem. Kajing sa habindi kalong kabajing jinjar sad bat la ayu utang du skum bat ki slipper bon pong hadian bu upin sngoy kinong pet ya kabindi bu udon kajing pang ring. Kibor ka National Investigation Agency kila KMU na yeng bu syong usa hagapor si teng miet harisaw hakas nem balade bat kena don kti bat jingja elgar parishad. Ka National Investigation Agency kala kentanya kamat ka yeng bishar ka jingpan jamin u Father Swamy na kabaong bakata ka jingker pa jong u bu shitam kalong kaba amla ban pensisha. U Father Swamy dang hakani kitayo baladeb ula pensngaw hakmat ka yeng bishar Bombay High Court bat persya ka jing khanglat ban ai jamin yo way pat basya kena don kti hakati ka jingja bat pengat haka an Unlawful Activities Prevention Act. U Father Swamy ula yuturu ka yeng bishar baka bindi kalong kaba ambyang ban syong bansa.